Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Fi baro ki pai ba ki baju pet ka khubor na kaliang u Antor News ni don hangne ha po kasnong umtung kani kadai ka umroi constituency te menta hangne ngi don ban yo I ba kumba ka anhi kelabu na kaliang ka election commission jengkari India kat kum ka jing pyniaid ka jongka ba ka jing thap bot kan kut ha ka por sau baji menta ka por kala long sau shiteng yo I hangne ba ki polling agent hapreng ka jingkit kali ka jongki menta ringkat ki officer ki beri ban pen kila seal ya ki EVM machine ban ra no sha ka jaka ka ba kila pen kre ban yo I ka jing wan jongi nong thap bot ha kani ka shnong kala long 70% te kumtang yo I ba kani ka long ka singi ka ba jam ban yo I ka jingkit kli jongki pat ba ki badan ha kani ka constituency ban ngi kermenru ba ki pat ba da ka jing start ka jongki kila jit I kinong mi khmat ki jongi khublai shibun. EDC 4. Yes. No, total was 653, sir. Oh yes. Yes. Total yes. Yes, sir. It's 17. I'm not getting you, sir. Dalam kerumunan aku ada di first packet naik tasuk. First packet naik tasuk mo. Hey, sampai miak terong. Antar ni. Aku tahu sih, mam.